ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Jingpelong ka Khasi Hills Autonomous District Council ya ka tamasa mau bena ni ka Monalit Festival. Kala plilat ya ki patba jong ka ri khasi bat kumju ru ki bawan jingok kai perthai ban yo ya ki ter tan rai jong ki khat atli hima ki brashna ban pen inam ha Khasi Heritage Village mau plang. Ha ka jinglum khubor ka bati CTV la sakhi ki kattu ka neteli ki yeng jong ki hima ka ri khasi ki brashna pen bha bat ki bra pen iru ya ka jinglong tenrai jong ka hima la ka long ha ka kamrep kamriang ka bam ka di bat kiwe de ha ka jingyo ban jingo ya ka yeng jong ka hima bhawal la sakhi bakala pen inam ya ka yeng trap ka balashna itanat ka bala tap da ki tenriu ya ka tenum bat la batai man la ka jong ka kamera ya ki kerteng bat ka bakring ai pat ba ka de ya usiar pan ubre usiar baju riam ya ki siar klau nalor ki marrep kum ukwai bat utempau nakaliang jong himanong stain la pen i ya ka jingshna ya ki marbam ya ka bala teliat do mau bat kum juru ka kiat ka bala bu haus tau nalor ki wei pat kitiar kat bak hima maharam la shushna tang da ka depai ding bat ka ting ka bathat pen rekyang ya ki mar ki mata to nakaliang jong ka hima bawal ngi su kumen shibun ban yo agani galat ban pin inam agani ka Monalit Festival ban pen i ka jing ruspa jong ka jingdon jong ki ying tenrai ka bam tenrai ki tiar tenrai hapo jong ka hima bawal te khniat ngakwa ban batai shwai pi hakabedi kani ka ying ka ba phi i menta phi i ngi shathi he hima bawal ngi nadu ki por men ndai ngi don kum kini ki ja yeng baba ki trai ki snai kani ka yeng ningkong ki penyang kini ki di ngi ong ki di thong mo kini gidiang bathong penyang hin kong ka frame ki penyang hi ha ban dala de blut na dong sedong ka don ka wi ka ski ka bakhat do shwa ba kin kiu yeng ka wi ki ong ka ski tap ten ru hak ta ka por ka mut ki para marjan ki lok ki jor ki wani rap ajan la banong kan ki balaj man la ka kiu yeng ha ka sinong ka de ka ski ba kerpang ba pan tap ten ru ka ski tap ten ru ban kiu yeng ha ka de ka ski pi nakaliang jong ka yeng ru ki da pen krep ba piong ka jingbam ngi sathi ngong tu kha do kha nam sop tu bajrong mo nang ta do kha thli bashet lang ba ka shriu le ne bashet lang ba du patha te kini jingbam ki ba ki pen krek nang ban ya ke ben lang tu ka singi ban tap ten riu ban kiu ye kata ka de ka jinglong ka bakar pang ka bangi don na du ka por ba men swa te ngashkwa ban ye tu api knang ba kiwe du ketip ya ka jiru spa jong ye bat hadin ba da haki senong jong iru ngidon la ka jong ka jing ruspa ha ka pam kadi ma haki rukom jing bam pinong u jatli ngi ojo jatle mo nang ta u jakrai nang ta ngidon ru ka ja pulau ka bangi set ang thi hoi kidon ka ja pulau kiwi jakan re ka ja pulau jong ya thi ka bakam ber ba ka rukom set juki ni ha po senong ha po ka hima bawal te nang ta ngidon ru ki kini kitiar kitar ki ba ngi pen inam menta kumba phiu i hang ni halendet junga mo kumu ki khiu ki bangi khat kerte kholot khat tongmali nang ta ya ka nar set jinta ngi ong ka weyang nang ta ya kan ni ka lingknot ngi ong ka dipliang nang ta ya kan ni ka sangkwai ngi ong ka bojda bat kum ta ter nang ta ya kan ni ka siang hamadan ngi ong ka terpaj ka te jing thia ngi ong ka palong bat kum ta ter badia kani ka yeng ru ka bakyar ngi ong ka dam mo kum gani hang ni ngi ong ka pon ba ka bubu kitar sate hayeng set ja ngi ong ka dong ka chen ka tu ka ba ka kenjaya rong tu hajrong mo nang tai kani ka babu ngi ong ka thli bu ka te sabar ka ibu kitar ki bodon ki senrai ki bodon ki di thang ding hang tu ngi ong ka sakop nang tai ka tu ka berenda ngi ong ka thli mo kita gidi ki tin sinong jongi ba ngi su tanat ba ban khot ka tin sinong te sakawai ru hasinong jongi ngidon ya kan ka tenrai bengidon ru la ka jong ke jingri mo kibun ke jingri hendai ka bangi kampen pen ina menta pi tu siar
habar ngiong usiar papan kemudian usiar ubariam ya kisiar klau pi kidon kitu kipan mo kibala pen up lupa kapor bingilai ram dau usiar papan de usiar ubangi digit kerpang pa usiar ubaret ubadon ya kasur kabasiang pa ban riau ban serim bat kisiar klau ngilai riam syaklau dan ngiriam syaklau da lawan tu siar klau da laya pu hang tu soban wan ulangat hak tu ngim da don kam ban ra de kitiar ban siat ya jau siar gila hadu menta ngidang praktis ya ga bakum kan ni ten rei le se ngila khamya buat hi kendon ki baka don kasorkar leng ba kendon ki bangi de ban bu de nang ta hang tingi don usen saro mo kini ki kwainat kini ki bangiyo hinaka puak jongka hima bawal nang ta kita ki nyong kisdor ya kitu ki sela we nep wai tu bingi ju songja dangi lej bri ju song itu lani kini ki laru ki badan hang tu ba kitu ki bangi khot haga tin sinong tingi nguk men mo ban pen I ka jing ruspa jong ka hima ka jongi nomor ha ka first edition bat ka second edition ngim parla pan sinai ka degayeng dengi nguk men mentapat mingla ban pen inam berkawi ka ngaku aban kerpat ya pilih beli seling bajong kan ka kubur ka jong pi pin ai ba ya ki pai ba ki ban wan kan ka Monolith Festival hang ni ngi pin kre gi jing bam tan rai ni wan ra ngi pin kre hang ni ti ki pai ba ki la ban wan tang ba ban pen mi ya ka bai penlut pat ngi haban sim gen ka bersama tinggal kan ni ka kubur ka long ba kerpat ya pi ki pai ba haba pi wan hang ni ka Monolith Festival ban wan jungo ya kan ka ying hima bawal jongi kan long kajing mentoy ya pi ba pintip ya ka jing don jongi ya ka tanrai ka jongi ya ka basdang arjar khatlai teng yes simta da kajing shirham rajik sutrai ka kam nomor ba ban sedang ke di long ki hima na tadau la jet ndai bara ki hima khndiat tli ki la jet kong ba ka ki ong fast face ta por man sedang ni snai ni yang ki ba ni design lagi jong ki hima lagi jong ki dor man ra but nagalang jong ngi shimba kanai kadai ka design jong ki man dai ka ba kadai ka yang song kam dai ka office na kadai ka yang song but ki ba pon na po ka hima jong ba po west kasel so wala do mentar kadang don wala fi mau pun pek tho porwajat nanti sama keruat kadang don ke wei yang aja kram ke bakum kena thek kram te tak por ke jing simata te long ke jing sirham ke mangong te bagi sotrai ke kamba lapen sngau yang iba kane kan long ke heritage village kaban saji kan mau nang ta ke jing yate song ya ka jing long ka wei jong ki hima hapo pot jong ka khasel satramas council kitia tenrai ke ba isa arjar khalai te la bun ba ngon ra ne te ndrei nomor ba kide kitiar ke ba gi haban ra byang leit pen phai bya snong te ni klam ino la sigdon bang ino ta por ke ki bala shu jot e ne tia tenrai ke bomod ba ka ba no kong ke de ka de pay ke ba ke jikas luding hapo ke yang mat saat ke yang sam mat ke ne ka de pay ne yang lu de pay ne ka mo ba kia saat ding ne baro la don bat khon bat kpa bat kemi kamat ya thia hi saudong kan ka ding ya sina yutia mat kitiar hi kalomba ki khiu ki plang ki knup ki trap ki pra ki sang ki thlong sunrei ngong dukba nata ki khnam krenti ki sti ki white mo khiu kum kita hi kitiar ka ba tiat rai ka bangi bo but kitiar tam tir potro isa jar khalai ka ra ki duitara ki nagra ki ksing ki kendo ki kum kita ngi wanra ta por kum ka banta jong ka jing ka maula ne ka jing
kaba kidon ki tanrai po ka himam haram bagi penurkam haki kerja jingi kendu season nam le season haki du function ke penurkam te kita ba gi don kene ke chenir katengir yo tengir gemot ba ke ba hang ne bu nisang kemudian persait lah ban penderkyang ukba ukrai ukau ne lag dipra nata ibu ro sejrong tu kitiar ban persait lan penderkyang ya ki tiar gitar gumku duksa gumtu pra tai nata hang ne po ba vi ke ne ketika jing sang dok sang ketika dok terkong dok riang yong ti don ru kra ki skau ro ki don nang ne kemudian ketenrai jong ka jing bo la ne jing set kiat kasi atau kiat hiar yong te ba ketika ba ya di pensait ya di kemen si jing sisam wan perlu perjor hata kejuk bandai tempat don sha padon ne ya ai da yat dok yat hiar yong sam de skau ba beriat itu ya sam pelok ta kadai tenrai ki tiar tenrai ba lawan raang ne peninam kini kirkom le tenrai ha ka jaka le blei le rukom ne ban kong tam de ne ba don hang ne longjar ki ong mu de ne ba ne ko nang ta babut nang ta so ne mau ban penmi ban snai ne ki jingbam tenrai jong kahimanong stai nang ta ki sempai adon ne de u rai koina tu de so riu tu de u riu hadam nang ta sakite ki de ki klong tong nak penta patong ru kahimanong ston kam ju tong da ki we ki jat jing tong de ki de bet ki tiar ki bala thung la tep hi kituru kide kitiar ki bangi thung ya permi na snong kitu kide ki so ki pai hang tu ki don ki strawberry don so yong don so pho nang ta don peach kitu baro kide ki bami bet bayang ngi ya penon kam ha kai manong ston kerwat ngi sna bet na kane no ne mau don ki we ki yu re saya punya jauh saya penolkam daun ni ujui. Une de so riuli kimi ru penolkam bansna hakador jong rice biar nang tasna tu ka wan so itu nang ta une de rai koina ya ka ba haktin we ki khot u banyat ne ru penolkam kum tai nang ta tu de u finger millet ya ka ba ka perthai barok ka we menta ka nyukor kahimanong ston pat kala imla sirta hadu menta.